Sesien pajbang nyai kuble ya pi ki bapet ya kini ke program go jungi na kamenta kala syai lingbau shilong mil ukurwa ka atiar pada kini ke kenti ke mentang ni don way na urang ba ubalong ru nong mikmat jong ka not shilong constituency bakum juru kum president jong ka khon uhinyo trap national awakening movement ba edelbot nong rum ba edelbot nyai kuble pi ya ka jingdon kat ka jong pi syakni ka program jungi kabaning kong kabangi kwa ya kaban tip na pi kalong ka jing angnot ka jong pi hasua ya ka ba phinrung chapo ka jali jong ka politics khulisibon ba kormen namtani ka lat ka ba pi ai yang kumu nomi kmat ubang sotonat aldi manumlong tang nomi kmat ndre banong no ya sai barkham tam nong thawan nong sana policy makani gadi ke jong kam jong kapor ti kumban chupan pau ka jing themu ko jonga naru ko basdang hi ka ba ngapoi banrung sipoka jali politics reki ki berkhoi ki wan ban kala ha ka jemu perkhat dien ba kawan kasur jong pai ba adu kapor ha shwa banrung saka jali kumu nomi kmat aka jeng dor partawan jong district council ka jing themu hi ka de kata hi ka bangi kwa ban yui ta ka jing kala ban la ya ka ban wan ra ki jing ba ban le ki ka ba kham ba mar ko manginget adu ka sing ka basrang ka ba ngalapan yasno ila di lamba ka seng khanam mar ka seng khanam phi kan mau hi ba la khai ka na ka sing kai jong ka ki isiu ka seng ki sama puli ha ka bangi so thu ha ti ki por ka ba pol kum nong lam ni so thu ba den lai phlai tri ki snam la ya lenti na du ka por bla khai ka ki isiu ki je ki jungi sa ko tang po surok kita ki jing dawa ki jungi ka sur ki jungi kamla ban poi chapo ka yeng dor bar thawan te de lor tanong rim ngi so thu ba ka je ki ka shukut tang po surok kamut bang la khai ka khanam ba ka je ki kan kut no ndai ko mangi ong hi ba ka khanam kanum dei tang ka political party negari ka political movement to bang nei ki exar nabar ringkat bo pai ba bat na po kum ki nomi khamat kum kinong yalam phi habanga ong mene nam ta ka jingkala ndai habangi i ba ka jingkala hi kamon cha ta ka jingkala ka bangi khiminti ka bangi thmu ka bangi angnot kum pai ba ni i ba ka ja bandu chi kala nang yar arsut ka nang ya ki por kam ne ya ki singi ngim idon kata kadak ka jingkar man nam ta kala wei ndai ho ngila ban kut lat ndai nyim dei bandu jingkar man kani ka man sim ka ba ngadon borbor ba nganyai don borbor ta ka jingkar man kumbaga pan pau pi ba ka jing thmui habang room sipo ka jali politics kalong ban yui ki baba bat minang la ban tre susu sa ka ba khamba susu ten rei na realize pat nangala poi po ka jali politics batang ka jing ba ka numlong ni dong kam ban le ka badai pi kani ka bang kut jumut ala diru ba ngamdei ban sulit tak baba ndai ngadi banyak ringkat ru ban le yak badai ada ka pensosi dan penmong ni nuru kata nganom la ban compromise ti bar kata ka jingkala ka ba kuan pan pau pi ngi ba ka jingkala kelas long tam mangi thok ngi syukur yu pai ba na ka wi collection skui pat ni nyakar ngi jingsha ka jingkala ka long tam ha ka jing im jong nom ikhamat simet mdon jingkala ru po konsuensi ngami iru ka jingkala po ka jala ni ba ka jingkala ka kawan penban sya ta ka basniu ha ka jing community jungi kalong bangi kwa na baba sya ka ba khamba susu ara piong ba ya ka khnam laseng bala pen kha na ka singkai jong ka seng ki issue ndai kumba yu i ya ki por ba menchua pat hadu menta ki bobon hi ki mat ki ba kum ka khnam kala ju pensngo ka por election nyu i ba umpat chimla don kan onur kamat
ka balaan pun urlong lada phila pun itu ka dauba ka jong kapat hatu ka dei namar ba ka jingjob jong ka khnam ka long tang chi sit arsit lani ka don silendat pat na ka jing suthu jong pi kumu nong ilam jong ka khnam ka bomenta kumbai keren basai kata ka jing don ba salendat ka por hi kan sabatai namar ngasuthu ala di ba ngahaban penkup ala di higni gilai tali ngamtip kata ka jingjob marwei ne ar ne lai ne sipongut tani ngila yumat ne kipor na du por bla khai khanam na job arngut na job marwei na tang la job yang manta marwei tengah don ka jinget ka bang haban penkup ala di lembag kita gilai tali ka jingkongu ka jing yaisha ba ka jene pi ka jingkongu kamut ba tangkai ki ka basuk ka ba job ka ba kemen ka ba yero nde wada kalong da khongpong haban kongo kana menyo ka bor jing yaisha bat ngin batang ka bor jing yaisha kanum long ngi haban ne pi baling ong ta kamdu jikarman wad ka khanam ru wad ngaru manta ki bor le si ki bala man underestimate na khen ki na jere ki party line na ni de government tamas ko am pekan mau ta ni kawai ngin pen kan mau le di ngin pen kan mau lang ki we do bak BJP ru kumba saupo sausan senem laingut sangut dari mata 2 consecutive term ko baki ban bar ka bor ti kata ka dong kam ka jai ne ti kita kimat ngasu kumba phi kani ka de ki mat kam de tang jong ka khanam de tang jong ki issue de tang jong ki wei pat ki sang balang dan de kinu no ki kan hon simat de ki mat hi ki ba ni angnot ka de bet na ka banta ka jum toy pa ba ban ngasu ba kanu ki issue ka bangira ni dong kam ban pan ko mu na pa ba kana mo nyo ita ka bor nomor ba ngangam ngit ata ka numbers jong ka assembly ngangit aka numbers jong ki pa ba hagani ke election ka bladap hato ka jingjob ka dei na ka jinglong ka jong pi kumu brio nomor ba ki bun ki omba barit long ba kanjai bat ubam khorktien ha ba yekendo yekiri pa ba lane ni ka dei ka jingjob jong ka khnam anam la ban ong ba ka de bi jing job na ka leng jonga tingan haban simlang kelum mo na ka khnam ru kala banong na simat kala banong bar kham tam nam ta ka wei hi ka borom hi ka bakhra ko de ki pai ba nong jit ki bla yo ka hok adin bukla dap khat pras nem ka wei ngasu thu ba hadim ngalai kendo lai tin kho barki kila ya karani ba balik pemrung sikui parti ki bakam he ki parti he mo kumka kongres BJP ani ki pat de hadi mga ngabatai ba kadang-kadang hanono ko parti ndai yaki issue ko padai na ka banta ka mat jo ja benda wi kan mala compromise tengah sutu i bandai parchui parti ngila ngidong kam kambun pat bat ka badon ka ju ka jinglong ka ju ka jimut perkhat bat ka ju ka jing thmo nomor ngilit cakaduri aku bahaya tinggal banjak no tinrai kata ruan rai kadai kapor hi kaban sebatai ndai kumba kalong hi manta ngaban scam bi kano bar ka nongrim joka khanam ngana banyak tingkat kumba lapan khai ka namta ka dauba bala khai ka ru na ka bantai ki bansaka minta namang ika bai de kani program ga jong ik bang ai kerteng na komentas kalashan kai ga jing i jong pi ya ka khnam po ga jing yelam ga jong pi minta la ka khnam kan kiyo lani kamne kumbakalong menta kai ga jing yu i jangai ga jong pi ka khnam na banta ka pateng ke banwa pi ya ka khnam la khar basut basor dak batuai dak bapirat bat habasit abasai ngamti pagi parti la kha komno tengah don kata ka jengit ka baskem ba hapo ka jara mo jonga manta ngin la ban sei ye bo bun ba war kita ginong kerjaan ki banwan nagi grassroots level ban long keleng bat war kini ki banong ki aspiran candidate mo ki ban mi sakamat ti kata ka di ko wi ka bang haban yang skam mo nong rim haban yai ne khrang ban yo ita ka jing chania atu barin don mo ban pek e galawe ka pateng jong ki we nama kumbangi i menta borok ki phai be shakanu ka seng ka ban pisa
Lanit kanu nu keseng kepala pat ban bay bisa ya ki kertong ke jing so jung pi mangitep ki kumba nyiladap ika ban puli baka khnam kam dei keseng kababon pisa pi nga song sarong bane thu yapi nambane program sigi pai ba bar kham tam me constituency ka bang mi khmat kum MDC ki por balet bat kum MLA hani kanti mata nga so sarong ba ngalde simat inga kham job da pisa nga job da ki artli ki nongrem kata di kejing iet bar kejing syanya namangla kular malaki rensan bangan long kejing kermen ti ngadon ru kejingit ke baskem ba kadi kecik permilian jong nong mi khmat amari babun hi swak election lai banai sau banai swak election kilali banai klampan nada election pat skeno di pai ba bopan ka poi mi kejing kali ba don ka khep ko bangi keno pai ba kono ya ki nong mi khmat dengan sengo ba ngihaban bu ya kata ka mat rikam kata ka thamai ka tolong jong ka nongrim ka bangi ngidon ngihaban hikai ki brio pi ka ni ka jonglong nomi khmat ka jeli sang perthai nga ju penya pher bor bakalong thik bar ka deiru ka ju kum ka songkha songman kumai kimi ka pa ki sendur ya ki khon ki ti ki nomi khmat ru lani ki nongyalam ki sendur ru ya kalawe jong ki samla bar nga sngo begini ki artali ru kamdei ka bangin chapan biang banong ba nghapan shuai be kamdei ka kamram jikmi pa ban shuai bi ki khon kamdei kamram jikno mi khmat ban shuai bi pai ba ndei ka kamram ban hikai ti kumba ngasungu plat yani constituency bro artali ki por balik mami umam disi mata kum amalia kalong ba kilaya ringkat berkata ka rokam perkhat ke jonga ban salak ban long scam kum ni kum ngalong warang ngamdon ka syuki warang ngalong MDC mensua warang ngalong MLA ru Hendrai ngaya ban persang ban pandapok jong kamram lagadi ki issue na lagadi ki development ro pumunong mi khmat pat jong not Shillong constituency ka kamat ka bacot do ipi hadu menta ka ba pi dang persang ban penbet ya ka marne sngi choto malaki constituency ki don be laki jong ki jing ka ba ki kan do de po constituency ki jong pi ka po pedang sor ka jing ka ba pimpat la ban penbet adu menta ya ke jeng angnur ke jong pat ba pi ngako ban bu artli ka thong kata na du ka bangalong MDC adu manta molong MLA ngania ban beteng ngania ban bodin kawi kalong ban le ai nam ta ki samla kim di ban sha ilam bakla kim di ban kerki iru mangi sothu ka situation manta ka ka chaba pai kham ta ma kam ka jam ka de ka por ban pen ko ngu dal de bang haban yang jong ki kijat kani ru rang ya nam ta ki vocational training kabangan haban ai ki long kemira ni ki samla kan thai sandang ki ba kwa ban train le dia na ban ta ban yang ala ki jong ki kijat bar ka ba aru kalong ba da ka jing trilang ringkat ngakwa ban rat dengkong ya ki jing dok menu ban dok bi abang ibiang ki kijat kalong renyang beling ongin dok ndai ka de ka ba lapan keje aplat de kita ki nomi khmat ki ba iet ki ba don burom ki balalit na aswa ban pen smutunat eki ban pen honi ki di sanspa syajar hagjing syari ban hikai ki ban ong ba pananga ka hospital pananga ka school pananga college ka babiang lewat ki hikai pat ki de ban ai sanspa syajar ngasungu plat bangala ban ong kum ni malong ru ka de moyo ka jing tailang bat baro ki no song senong nadu ki barit adu ki bahya war ki baduk ki basuk ru kim juwan ban yang lain ban ong sikiwe kum sikiwe ki no ikmat arspa les pangut de ki wan changa tang ki bade ban wan bar ngaru kum mangala kular barang de ban sim na karam ru ngahaban yarap nam tai jongki kum ngwa sim jiki kli kum kupa ga yang kum no mi khmat ong haban sim kujing kli ya constituency pi kita di ki artli ki point mo ka ba ngakwa pan pau kham tam ya ka age limit ka relaxation of age limit kani ngakwa pikir mau ya sarkar MDA wadanga ngade da benta jong MDA government kidon gi boong nya ba kidon bun ki kambe an hot kan poi ka por ka ban haban sei ki ka ba tip manganum la pan sha ti ndai ki ka ba kidon ki boong ki om blim mi no na sarkar dengan adon mangana ro po sarkar ngakren nagre po assembly dan abar ngakren be ti ka ban kren ka babah ngakren ka basni ngakren ngapan pau pe
susi amtip malah penkup nga kanong rim baka numle tang baba ndik man le bade tadi halor tanong rim baka age limit relaxation of age limit ka sarkar kadi ban sotu ada kadang jika clear ada kadi ka pro people ada kadi ka pro government people mo kadi ban sotu lam rekat kini ki patana ki badon khamtam gu DP badon he ka bahya pat kadi ban penkongu ya sarkar ngir ngin penkongu ya sarkar bar khamtam ngin hap karang jingsha ba ka sarkar NPP ka NPP bailam ka sarkar kanomla banyak cakmat lada ka UDP ka weng no ladi ndengam ong ban weng no ndengam bos ong no lada ka UDP himanta ngapan kan ka basai mai khambon pat lada pen ko ngu ya sarkar ba kani phya ban le stio kani phya le simnai kya ban le lada kilong serious samta ki issue da ko borom de ma kwa kan tho ndeng kwa ban ban rap mengenu melam bakrai pai ba nginum kiminti ka aja arpulai ndrei ka bol hi manta ka de khti jong UDP bali ndeng ngadi ngadi masuk kharau sung sarong ngadi ban pen kesan ni ladi orang ada marui tu ndai ni kwa nam ta ka jingba ultimate goal ka jongi ka dei nam ta ka interest nam ta pai ba kam dei nam ta ka party kam dei nam ta constituency bar kam dei tu tam pen scam sarkar manuyo ta stable government kala job ya kanum pat job ni grambun kimat ke ban hap ne keren ban tai ore kedon ko ka issue marhaden ba phila job election ka 1 mi ko ka issue kabakan cela bro kila kiwen nado kiwi district ki poisha constituency ga jongpi na thai pin ngan pin kan mawi pi kata ga then motor kabak menshua ki por ki ba menshua ki don ki balai pen namanta ka vote banks kata ban yo ya ka jingkershan bakin job ka election kim shim la le ai habede ka then motor kabri ka baki pajba ki angnut ba bade pen kan ria no ya ki the ki bri ki basa te ka jaka shakoi par ka jaka kum ba ka sarkar kala dabban bu kerpang nu akipor ki ba menshua handai shim lala ban le kumunong mi khamat pamenta ka ga jing angnut ka jongpi pat ka pidon kumba pila ong ru ba pidon na ka MDA ka ba pide ban le la da kindiat pila an pen sotho pat ban pen shai shangi hadu menta pi yang haganu ka benta yang bayang ka if ya habai de ba ka them motor issue ka ka nongrem ga jongpi pi yang scam hangnu lara de pinya khon be banra ekithe pan pen kan ria no ekithe ki basong basa ang the them motor mar kani ga de jing angnut jombo bun balang ndei tang na po constituency ga jongpi hendai ki pajba jongkari khasi jaintia pi kanir ngan hapan karan ni jingsha kanum su ei kanum somong na go borom ki nomi khamat baro ki balik na shwa dasi ga de jing tuklar ke jongki dasi ga de jada ke jongki bakin sa scam kumba ki scam adu manta dengan no banong banga de nomi khamat na ni constituency ngala penpau hakamat sarkar ngala penpau ru khamat ipaiba ba ngikwa ba ngini ya ka motor ba de ban weng ba de ban penkerya om na ka banta be evik na de ban be iki magidi ki prabrio ko bolong mangi kila le bahana du ki por ki pa ki kimi pa taman jungi te kamot ba kila le bahai ki ngin compromise no ngina I ba ka jing dongkam jong te jaka ka de ban develop iti jaka ban wengi ka slom ban wengi ka ta ka jing ki kam runar ki ba bun ba ki kam pentriam ki ba shirkai te bat ngara du ka por election du ngaklam compromise boro artali election malet ngaklam compromise ba de na ta daw ba ngit scam bala pelingo ibu bun ba boleh ngajob ngit bu blay upasiaw iki brio bakin ay ta ka jing job sanga namar apor rensan election du ngakaren iki apa ki kelinga lada ngajob lada pi job lada ngipen job ipi atau penuwen ne mengina ni ngakaren beda wasai ba apor election tikin sekolah bi em ngin hap kular bi ki ban pensobai ki hendai ngana du ka por election ngadap karen ki ba ka bahatam bar ka badaitam ngan hap sim karai ada kan di mana song sposien arposien sispasien tambangan hap banrai ya ka badai ten reki ko bang keren dak basai adu ka por election maka jing penkarya na ka bantai jongpi sekiwe par ke jaka kalau man pen internet ke jaka pe ka jing create congestion mata ka traffic congestion ka bala sirkai yenu men keno ngan hapan ong si ong biang hanapan ken mau biang baka government of the day they should fully accept the fact they should
clearly understood that the government should react prompt to this issue. The government of the day should react as a problem solver, not as a problem creator. Baris sebut lada mla ban penbet ya gani ban pen kendria iki hatukan ketalem ya pi ya for election amar ka jingang nut na pajba nation ni ka than kadai ka jingang nut ka manadu ka for menchua hatukan keta tang ya pi marwai lani kan keta lang nu ya kini ki para MLA ki badan hapok ka sarkar MDA ka pemerintah amar kani hadian ka tu ka jingjang so tho ba kani ka jingja kalong bapen kendet pendiri bubun balang bangidi ban yang teli bangin marakum ketu kopor ngi i baki dan tang kenjat ngut ndre ka jingele kalong ko pichot kai ba hado barit kan keta tang ye pi marwai lani kan keta lang nu ikwi ki MLA kat kum ga jing sung jong pi pi ka bai dei nam ta ki wi ki MLA ngailat bu pai ba ahun bisar ti kai ga bang kwa man kar nam tai ladi kay gaban kata na kaban ta kalawi jong kilong dian ki pateng yani constituency buat ya jalai pura kuwi manum compromise mana kam prefer ban rem collection banya wa pois kathong kaban umla ban dei ndrei kumbu man la amdor te kubor watang ya ka committee tangpo committee member ki klambu jong ka HLC high level committee boleh marpi ha ka meeting ga bkhot Honorable Chief Minister, ringkat ki all political parties hai ti por, habang don tu jingja. Ngakram do pasai ngong khamwan nang ni na ka banta. Bopin yo sngo ya ka suggestion ka jonga. Dani bangan yo sngo ka assurance ka jongpi. Nrei ngawan nang ni ban represent ni ka voice jong pai ba kata ka dei ka decision. Na ta daw ki kham include dengan ro committee. Namar ngang la pan pau pe bade ban wen yaki. Bade ban pen kriya. Kamde ban kamut ban ban weng yaki inde ban penkriya iki mariha ban burom iki kum problem mapil asyakri por walen to badi kate ka jaka ka ba specifically ru kalong ba ngikwa ban develop iti ka jaka kanam kandon ka jing internet ka beauty kandon ka safety kum ba kalong mata mo mar kum kalong mata ngi ka jing kata kalong sepapalan ba kalong very insulting ka wai kalong ba kum ka government kam le ran hangtai nadu ka por baja hadu mata kidon be security bro apsa konta 24/7 kan bagi jingja pat sikiwi pat ki markhap pot jong Assam Meghalaya nakapor skapor kimdan banut watam ban set up ika police outpost ro kani de dak ka jing pot bar ka dak ka bolong kimdan ka seriousness bar ka jing clear Kemudian ngin sedang beteng ya kini kamat namar ngindang don minta sa sisnem sa arsnem e namar ngindang yo i kay ba kini ka komiti ka sarkar kalthung kan le minta ngin poi pa chui kamat barit habide pat kini ki mat ki bla phi ju yai kren na kapor ni don ka ILP pila kren ru shphang ka reservation policy pila kren shphang bat ki kay ka ba phi bo hakmat do na pedang kini ki mat pat kay ka bawan baar ka balai fi ko mang penpau ngala keren po kaus ngala keren ru manaki rensan ko bang yo kala bangan keren ru menta bo pai ba di ban syai upai ba di ban penkre na ka penta kan ka ba ngaku ban penpau ban kentu fi kalong kejilingo ban ongkat kar ijing rakhi ya san posnem ngala bu lupa ngala pen so lupa ba nganum don benta ngan boykot bar kam dei tamanga lagi bedon ta kejing sukya kejing sukit kli bat badan ru ta kejing icengai kiru kle kumju bangin hapai pen ilu pakidak bangin nang perkare mata kejeki wal ngade nomi khamat ru ngan hapen kre ke ga ban be men le banta po assembly bat kabade bande sabar khamat pen ko ngu sarkar nomor kebanikong hi ka sungu boundary piu put sam kolong jing le rain ka bakharaus stang kede bana ada pesan posnem ngimpat yo put usam bapura kalau ngejil arahnya khamat kari India bro koi bar khamat ka perthe hiru kumu ngin senchar na koi government la fail kani kamdei bakimla kani ngau ong bidak basai bakim don ka political will Mari kani kumachuk wadi ni start yung government kumachuk ni ekten pi
phi larung shakani ka sarkar haringkat kita ke jing angnut ko jong phi hatu phi in em ka don pan ka jing thumu ka basisha bagani ka sarkar ko apan pen urlong ikini kini man makini kimat kim dei tang ka jing angnut ka jong phi la dang i pe phai ki kot khubor ki bang yu i ba don bu ki we gi sang san pathai ki ba persang ban pen sngo shi ka sarkar war ki don yala di ha po sarkar ki persang ban pen sngo habi dei bikini kimat bade ban pen urlong no tatu PI ni empat bakar don kajing angnut na borok kita ki MLA nanti kita ki seng ki budan pok MDA basua kas mengendap san pos nem kini kin terekam kajing sya ko mo ong pi pa ngadon kajing kimi nanti ndengam te pai ga donut kajing mu perkhat jongki parlok kumki paranoilam ki paranomi khamat aka assembly par khamtam ki budan pok MDA government mo tenrei ngasngo bakani kadai ka collective responsible jongi lang paro gino kam mate ko kam marsalek ki issue ko bangino kam ke bangila banle ngin persang banle namar ya ke ko ba ngako an pan pau ba nga pan scam ta kanong rim bakasan pus nam la kam don no kadak ka banlong ka jing kermen na ka banta lawai jong kilong den ki pateng kam jumut ya ban suraki mak syukur ta celebration ngi ko solution mo tinrei kumbalong hadu bantang hapan kan basai ba ngenang kami inti sibun ba nang ni ka government present government menta de kumba ngi hadu menta te ngami don ka jingkermen pinam bang ni ong ka alliance ka alliance mak ka de ka jing trelang henry ngim yu i pat bakan don ka wei kata ka jing teli ka unity hapreng kini kinong mi kmat ki badan apo ka MDA hatu kani ka kata ne empat ya kita ki baro hapo ngamtip ke ke jing shem ga jong pi namar ni ibu barit edelbot ulej syakarin san jong kin ke bagala khot jingelang de ginong nya taksi pi kentho e ka sarkar hoi pi don na po sarkar pi kentho e sarkar e ka jumum larkam ga jong ka hatu ga dei ka ta ka wei namar bakam don ga jing itli pi kumba kalong nga habanya be kalanti jing suthu mar ngambi khamtam na intellectual constituency ngaban ai ka juba pe ki den sansanem nganom la ban compromise buat ki scheme jongka constituency ani dang ayo syukiru dak bosai ngakren nganom la ruban compromise ke isu hi ke de ki isu ngaban poi po karen san ko bakhot ki parlok ki pardo persnam ki ba song yo song hat mo ki bakhot na ka banta kan ka jing persa ha ka jing don kan indefinite strike jongki taxi association pi ko bang pen pau nomor bang ngilai perkhat kerdan palat ka bakaja berujung kelayar arsut kata ka kerdan jongka tim dei ban bu ya ta kajing kata ka kerdan rahmat no namar ba ngidong kam ban bu ya ki mat ki bokong san ada kada wa ngi ban ni surok ni haban ni ada kada wa ngi ban kan hapo ni hab ya keren de kumbolong hi nam ta jonga simet ngai su do basai ki underestimate kimju ngamut kimju simlang inga into confident mo dan compare kata ngatakan pendak bawa jong kamera marki perlu kemudian lang po government ru kinum sopala nomor kani gadi ka filosofi ke jonga gadi ka principle ke jonga ka bang nomla ban compromise nomor ko ong ipi anom le tang babah kan haple ke badai tekani ke jing ke jing persyaru nomor pi da boburom ka politics gadi ka politics ya ka balai banai sau banai so election kin sami bon ki daw bani kan tho iwi wei tengah arti nadu basrang hi ka ba ngala rung sipo ka assembly da ka jing job ani ka ja khapra nadu ko basrang hi ngala pan pau bai ke wani pan pau hakamat jongki po MDA lan ka de po assembly nang di sabar ngaya bai ba kata ka jing sutu achong barit dangshen i ka pa po ka kubori ka jing kren ka jong pi plakren ngamtip ka de ba pikren shisha na du komen CM lani tang man ketik ya ka BJP ka ba piong lara pi pen urlong yikini ki mat kum ban ai ka LP ka jella ga jongi ban pen bet yo pu usam pi kloi ban ya snok ti ban don ban klep lamai ka nam man dei ban lech ka BJP kindiat barit ban pen shai upaj ba hadu menta umpat da shai ba ki paj ba ki kwa mantep kai go pelong barit edelbot kabaki kitep ipi kum barit hi ban kren ya ka tu kintian bat ban pen sngo pat cheka BJP ba
pilong kuloi ban join ke BJP tat anda ka A ya ka LP bat kumju ban be puru sam bat ki be ru kimat ki bakta ya ka jat ban ri ga jongi khamtam ya ka ri khasi chaintia ke jalla ga jongi phi bari ni kamat nganget mo pai ba ula ban su kandit ari kumnu badal bot nang rum ba don ha khanam but ba job ani constituency uri ki issue bara ka cukup poru kat bu terwai la dia ban rum sipo ke BJP aku akan keren ke basai pi kadon ke jing penkan mau mo bakam bansi kathom ya kasang tenri kataru kanum la ya bangan compromise no pat ya kalawe jong kilong dian ki pateng namar babu ni ki nomi kmat dak bo burom nginum perkesan habasit basai habadomo bari ngina pun kam ngina pulut kapor jong itang man pun khre nam taka next election ngi kelet no pat ke iga banjan taka next generation tengah par ke cingal inti nga perkhat de sabu kondai tali kisnam ngim pat yo kawi kamat ru ki issue ki bolong ki jing dongkam jong jat benriu nadu ko bang yo jong jala nangi khen ya ki sang balang bo per ki beki ala ki jong ki sur na ko bantaban dawa ya kata ka jing dongkam jo ba tenre bang lapoi sak jeli politics nga persang hila di ban ya daka constructive politics tenre wadang di ban terwai kata ru ko masyukuran no bakan syai lada kini lada ka BJP kalaban pen urlong habari ka LP kalaban pen urlong ya boundary kalaban pen urlong ya gini ki wepat kimat ngila blong gidi barit kum ka reservation policy kum ka age limit nata ka separation of Assam Meghalaya kata ngalong bakloi tarang adeban rung sa BJP tabakin hapan pen urlong syua mo anong la bangan rung syua nani pen kular kaktian namar pila nga pen ken mau namar ngadu sibun ba kijing terwa kadang akhirnya du mentala pelas pakulur adu maruk MDC waradu kapor kabadon ke JPR jembut barka berkiparlok jonga sengkanam ngasusi oi kalya namang nandai ka parti ka ba red ni deiru ka parti ka balapan khanam ta ka dauba kanongrim tenrei wan pa ka JPR jembut paling jongi tenrei kadai tanah ka dauba kimla pun ko ngu inga bandrung sa sarkar namar ngaruri ngakren ba sai ba lada ngahapan ya penyam tak syuki nganum tre kabah malu tong emale ngan tre kat bangla i jong ibor habde ki issue habde development tenrei lada kadai ka bangan compromise na ka banta syubu lesi komusyo no mentala da pi kular ya kaban ai ki issue te kata kadon ngamut ngalong bakloi ban rum bak sarkar adu ko pasram mo buat hadu mentaru kumbasyu kerana nomor bang i ngadap i kongres ngila dap i parti rulum ngadap i ru ke NPP mentah ka banginang committee sibun ringan no banong bak NPP mentah ka penkre ka sibun kam tam penkre nam ta election kam dai tam ta post dia jungi dai tam pot north east and all over the nation mo kan i upai ba de ban sotu sai ban i mentah ka i bajau duyong tengar wanang yat ban le sibun ke humok nomor nganum la ban compromise banganum ai lat iru nak banta bakin simi taki kesiar ke rupa ke bariga banta ban rikenti ban ai no kenti par sikilong dian bar ki pateng barat ma komang itep baka sarkar NDA po kajingelam kajong umentri rang badu Narendra Modi kai ga baki temu kipen urlong tagalong no kum inai nuksa ya ka jela Manipur kadawa ILP marka BJP ka donang to apo ka sansyar ya ka jela Manipur ka ay kata ka ILP syubo lada ka BJP ka sarkar NDA ka bajulong no daktin pareng ka dictate lani ka penyat ya ki babun ki jela marbeli hak kum ki jela kum ka jela Meghalaya shania hak central government ban ong no ya ka pisa ka tingka syubo lada ka penurlong ya kita ke ba pi bila dep keren hatu kan don nem pat ka jingta ha be dei bat pi lada syubo piong ba pen ya so ka BJP ha be dei pat ka jinge dei pat ba pi ka wei ngapan pen ko ngui la de ban ngi skamiru ki kam ken pen ko ngu la mi ki wei do
Mga nungay ya kaktin. Tu mga nungay tu tang kecing kular. Mangim desu ikhna ngelapo yang ni karensan ka bokpai ba ulah syanya. Kat ya kaban mi khamat na kabanta ban sandur. Pada kamde kecing syanya, kamde kecing kimi nanti ba kecing kermen. Kenumlah ban pelong kon cakai mah. Tu mar takadau lada manta ngabu kecing keli, lada sau pandai tleki sedang melayat kawi ki isu dengan pario. Lada manta tanah kadau bang ong bang terwa ban rung BJP, dan ayok lai sau tleki mat. Ngana rung BJP. Tu pai ba umar kain ke jo nong. Hanu ko benta ka bun ke jo nong ba hanu benta ka bun ke jindu nong. Mo. Ti ya ka bala don ru ki bakali ru ki ong bala da ka long kumta, yo ka next election piram, ti da ngarem ka election ayok parti ki isu. Mo. Tamba kata apa kalong lada kadon ka seriousness ke. Ini hab ya sign ka white paper, habasit abasai, bagi haban pen orlong swa. Kidom la bagian penbit minmit. Tidak ngai kita kecing orlong pat ya. Ngaruh haban pendap ya ke ba. Ngadi ban pendap. Pada piong mene pa piang apo kanong rim. Tenaga menta ki pateng ki bonwan ki balasai. Panin kran ru naga menta ka menta. Shoba ka jala ka jongi kan rakhi ya ka jingtap san pusnem. Ka ka kubor kumu nong mi khamat pa pidon pan ai shupat ba. Piong ngel jong piang kanong rim. Ka ka kubor pidon pan ai pat shupat ba. Paki kini menlong ki bakumno. Nyi pa ardan pembeli berim mensha metau. Lap wan rak da revolution ya dala kari. Tingi ko atep pa Edelbert ru bajukran namata. Ka shon jong pat ba. Kamtam baka jela ka jungi kapang ka shitam. Kamtam kari kasi jantia. Nitep baka pang ka shitam. Mangidon pon kimat ka pampat urlong adu menta. Bat ki pat ba ki ut ki nam ki yam. Langi pai ke border, langi pai ke boundary, langi pai habis dia ke jengwan tur ke jong mender bar kai ke pateng kamtam kai ke kubor ke jong pi ke bapidon ban aish pat ba bar Pi kawi kalong ba ngido kampungin soto hoi ka jala ka jing klaya sau khondai tleki snem sang khandiat banai ngindap san pusnem mo kala dawa parat ba nginum long kalung kena sa ni ngihaban perkhat rang ba ngihaban mut rang ba bar ngihaban le rang ba teke ge jumut ka bang ko aban penpau lempa jong pi ka program segi pai ba magin long ki bastart kamtam ashoban jit ignomi khamat ban le chekin nu kinu ki yang do bar thawan nang ni sakmat kani ka wi ka jik sedang jong ka jengkala kipai ba kipai ini program ken soto ba matang haban kali dia kalong kumbang aju sotra pekan mau ti ken tien mo bagi du start ki baong bakini kilai teliki kini kilai ken hon ki jpr ni kilai ken hon mo ka ken hon ka baningkong ka pelong ki panca ka ken hon ka baar ka pikai ya ka jingja ka ken hon ka balai kamtip ke ka belaja kani ngin hapan kri la dia ngi hapan sange no ta ke jing kodok ti wei pan bat ngaso pai ba ru menta shoban poi san pusnem ngamtip unya menjur ne ambat nga ya kata kapan ong ba ni dokaban boycott kanang bingna ban sen a clear message saka central government namangan ong sarkar kami la ka kami ka dei saka kami ta adi ban pe ngi kum khon ndeng haban ong ka central government bat ka government ru kam dei bahkan compromise tanah kabantaban yo kifon dengan semua bode ban prejemut kita ki real development kaban pelong sai ka state ke jongi kaban kaban san kaba pi kini ki berkhot komong sipet menta ngipet ke education kam ngimdon ngap le chabar ngipet ka help ngap le chabar tekat no ka spa kalak ka klur ke jongi ka balik chabar kani berkhot ka dei ba kinomi khamat jongi kimdon ka seriousness tekani kadai ka bentaru bang apil leki baginum superkhat am ta next election ndai ken haban pusan ken haban plejemut bar ken hap long serious ya ka kang ka pai ba ula benset haki barat ngindang ge beteng ye ni ge jing kren ka jongi amar ba kani ka program kendang beteng pat ngingai
in sayo biang ke ju kum kani ke por bangin yo ke bani song bani kren yakimat ki paperu lane ngin yakren kerpang ya kanu nu gamat re kani ke singing yo bani kren kulum yaki bun kimat ki ba pi angnot bat ka ba piru pilayo ban penshai te baret kuble shubon ba kumba ba ki khodi pi baret ngangan ong pa idol bat kuble shubon nginang yo ikaban beteng bat lingba kini program na kamenta shakala shai kidang bun kimat kiba ni don kam ban pensngo shupat ba kai ka ba kipat ba ki di bentep nala ki jong kinong yalam bare ngin sedang beteng kuble shubon ya gajing aipor ka jongpi te pat ba nya ai kuble ya pi ki bla pet kini program ngai kan long gajing mentoy nam ta ka jongpi bat kai ka ba uni nong mi khmat chegi yang darbar thawan yu la penshai la pentep bat kumjur la don gajing phla kin diat phang ki ek ba angnot namanta ha gajing long nong yelam khamtam e kumuk president jong ka khnam ngin sedang ye beteng biang ya kini program sebat ki wei pat kinong yelam kinong mi khmat kiri ba khmat kumjur kuble shibon ya ka por ga jongpi nakamata shakala shai ling ba shulong mil ukurwa ka atiar